Mynta nga la poi biang sa shisien ha kane ka ïing. Na ka liang jong nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba la kloi ban ïasnoh kti lem bad ngi ka We Are Women Foundation, khnang ba ngin lah ban ïarap ïa kine ki hep rit. Kumba ki la ïathuh ha nga ba kim pat ïoh ïa ka kot ka kopi bad i mei jong i im pat lah ban siew ïa ka bai skul. Te dei tang ba nga la kyrpad ïa phi bad mynta phi i ba kane ka pisa nga la ïoh lum katne ban ai ha kti jong i hep rit khnang ba i mei jong i lah ban siew ïa ka bai skul bad khamtam eh ïa ka kopi bad ïa ka kot. Nga buh ka jingduwai ïa phi ba phin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit ba khiah, ba phin shad phin khlaiñ bad ba phin nang lah ban ïarap ïa ka We Are Women Foundation khnang ba ngin nang lah ban leh kaba bha tam ha kane ka thaiñ bad ha kane ka ri Khasi jong ngi. Khublei shibun ïa phi baroh bad mynta shisyndon ngan ai noh kane ka pisa ha ine i hep rit. Khublei mo baroh, khublei. Ong biang, ong biang. Ba ïa to ka message. Khublei ïa phi baroh, khublei. Khublei mo. To.